तो kata perlu kakane ka video kata ngane thu epi ka week apps ba phila ban kamai pisa da ka bele kai game te hakane ka apps ro phim don kam here ban share rane invite biru te ka kerteng jong ka apps de ka rush te pet ka link ngal ai description phila ai ban nyana ti ka link ha tu ka link jonga te perlu sna bhang wat nom download de kane ka apps la ka play store rane google namar la play store ba ko google kam byang bhare kane ka apps te ni kung tam te phidon kam bandon kani ka bank account bat kani ka paytm apps te kani ka paytm apps ngal ai ka ne ka link ha hani ka description phila ai ban chim lane phila ban download la play store te pe hani ka paytm apps te play to te pe ka ne wallet te pe ne wallet te thep an hang tu chi phutang ka namar kan sadon kam he phi te kani ka phutang ka te kam le chano te phin sadon kam he phi te kata phila dep nyon ha tu ka link jong ha description ta phi la ban download ne ka apps dep download tu ka apps dep kan sa mi gumne te nyon okay dep nyon okay te phi ga ne ga dur kan mi ga ne ga dur jong kan ga apps dem tu kan sa mi phin sai ga ne sign up and claim ten bonus te phila ban nang tu dem tu te tho number jong phi dep tho number phi ta nyon next dep nyon next te kan sa pui ga ne ga otp number jong phi te phila ban tho otp dem tu te tho ya kar teng jong phi dep tho ya kar teng jong phi te phi to state te phila ngila ban tho ya tu ga kani ka state jong nem tu te hane phi selfie te phila ban chim selfie ne skip te dem tu te pin sai igum ne te phila ban collect chipotang ka bonus te laga tu chipotang ka bonus te phila ban de kai game te phila le kai game te phila job sandang ka chadrong te phila la ban withdraw te ka withdraw ni kong tam te phidan kam ban siu chipotang ka te dem siu chipotang ka te phim don kam jode ban siu te phila le kai phila ban withdraw direct la de sandang ka chadrong sandang ka hadu chispatang ka phila ban withdraw nasngi phi la ban yo bonus kumne he sau san phra te ha ka bach post ngi te phil sayo ka ne ka spin te phila ban yo ka no ka bonus ta ada kani ka bonus ba phila ayo te phila ban le kai game te phi ine home te le home te phi i gine karon ladu te phila ban kai tu gi game bat tu gi bi ro te phida job te phila ban yo pisa te phila ban yo kan phida job te phida poi sandang ka sajrong kum tu chi pheu le phero phila ban withdraw te haka first withdraw nang phidan kam ban thep chi phuting ka dem tu haka ba ar balai withdraw te film don kam su ban te pisa te phi ene phida ban withdraw ene pisa te phi ene account te le jan to account te phin se ene withdraw ban ne add cash te ni kong tam haka withdraw ban ni kong tam te phidan kam ban add cash te nyon te add cash te bantu te kan sa pen ep ka option jong ka bank ta phila ban nyon tu ka wallet ka tu ka paytm wallet te dam tu sa thepang tu mo phila ban thep da ka we de tu ki we ro lapat hanga te nga sa bank ka tu ka paytm wallet te nyon chipotang ka thep chipotang ka te phila ai ban thep ka tu ka wallet tu bala ong ba tu ka paytm wallet ba ngala ong phi te thep da ka tu te nem tu phila la ai ban withdraw nem tu te withdraw ga ne pisang phi te phila de withdraw te hapo tang sibit ga chimpor te kan sa wan he ga bank jong phi te phila ko ban pe ro pe pen sa pen e phi banga withdraw pe parok ban withdraw nya nang tu dem tu nyan withdraw dem tu pe tu ar phulai tangka te pe nyan ar phulai ngan ar phulai te kan de jong ai mo te pe ar phulai ngapen i kan de baminin te dem tu bi ene withdraw dem tu nga withdraw ne ar phui tangka ngayo ar phui tangka ngada withdraw ar phulai tangka ngayo ar phui tangka te pe jen tu kasim portang sibit kam simpor slami ban withdraw pe kum tu ladap la te ngan lai la home te pe ngan pol kum tu te pe hang te jrom play tu ptm lawan message bang ada withdraw la te te page perlakuan pen EAP bang ada withdraw page ne PE ne ptm wallet ngan nang tu te PE ne kena gagi kena arpui tengka san tengka sau tengka khalai tengka ine baro nyu tengka ine baro ngade bang withdraw la tuat ka laga tu hi ka apps te page perlak nga kham ong kai repi kena laga ne apps bida start ban kai phila hi ban kamai dapat kan mau bapar log hapo ar pusau kan ta chisin phila withdraw chubu kata kasngi phi withdraw sandengka hapo san baje talameste pro phidei ban phila ban withdraw hasan baje phimla ban withdraw haka hapo lai baje humtu
te san baje sajrong phila ban withdraw nomor income dep arpusau kenta hapo arpusau kenta dep arpusau kenta te phila ban withdraw tangkat ne video bakata gasngi saya cem pada aku pada video.